Ka shithi kaba nyngkong u Petros, ka lynnong kaba 5. Ïa ki tymmen basan kiba hapdeng jong phi, namar kata nga kyntu, uba u para tymmen basan keiñ, bad u sakhi ïa kita ki jingshah shitom u Khrist, bad u nongïoh bynta ruh na kata ka burom ïa kaban sa pynpaw. To phin bsa ïa kata ka kynhun ka jong U Blei kaba hapdeng jong phi da kaba sharai, ym da kaba leh jubor, hynrei da la ka mon sngewbha hi, ym da kaba khwan myntoi, hynrei da ka jingsngew la kloi, ym kum kiba leh trai khlieh halor ki balang, hynrei da kaba pynlong ïalade ki rukom ïa kata ka kynhun. Te ynda la pynpaw ïa u nongap langbrot rangbah, phin ïoh pdiang ïa kata ka pansngiat ka burom ka bym sep noh. Kumjuh phi ki samla, to kohnguh ha kiba kham tymmen, hynrei baroh to phin ïakup ïa ka jingsngewrit ïa kaban shakri paralok hi. Naba U Blei u ïaleh pyrshah ïa kiba sngewkhraw, hynrei ha kiba sngewrit u ai ka jingaiei. To phin pynrit ïalade namar kata hapoh ka kti bakhraw bor ka jong U Blei, ba un ïoh pynkhraw ïa phi ha ka ïa ba bit, da kaba bret halor jong u ïa ka jingkhuslai jong phi baroh, naba u sumar sukher ma u shaphang jong phi. To phin leh adkar, to phin ïa sharai, naba uta u nongïaleh jong phi uba u Soitan, kum u sing ba kyrhuh u ïaid kylleng, u da wad khnang ïa uno uno ruh ba un ïoh nguid tylli. Ïa uta to phin ïaleh pyrshah, kiba skhem ha la ka jingngeit, da kaba tip ba dang pyndep ïa kita ki juh hi ki jingshah shitom ha kita ki para bangeit jong phi kiba ha ka pyrthei. Te U Blei ka jingaiei baroh, uba la khot ïa phi sha kata ka burom bymjukut jong u ha u Khrist, ynda phi la shah shitom khyndiat por, ma u hi keiñ un da pynjanai ïa phi, un da pynskhem, un da pynshait bor. Ha u to long ka jingsynshar sha ki bymjukut ki bymjukut. Amen. Da u Silbanos, uba u para bangeit ba ïaineh, kumba nga ñiew ïa u, nga la thoh lyngkot ha phi da kaba sneng bad da kaba phla ruh, ba kane ka long kata ka jingaiei ba shisha ka jong U Blei. Ha kata te to phin ïeng skhem. Ka balang kaba ha Babilon, ïa kaba la jied lem bad phi, ka khublei ïa phi. Bad u Markos de, u khun jong nga, u leh kumta. To phin ïa khublei paralok hi da ka jingïadoh ka jingïaieit. To long ka jingsuk ha phi baroh kiba ha u Khrist. Amen.